ngap diang sobhaya phi iwei bape jakni ka khubor men taka step kat kum ka tolong khubor blami na po patna bihar henin kamet ka arpsan trik jong ujeliu ar hajar arphau laya thu bakidon kumba prap laingut kibri kibla yapno ha ka jing syak pom perthat bat leili ha po ka jala bihar kat kum ka jingya thu jong ka sarkar bihar la ong ba kini ki prap laingut kibla khlatno ki dei naki Arplai tri ki district ki baper ki bahap hapo ka jala bihar ki district ki bakham syak tabun ki longkum ni harum kata napo wada bat madhubari ki don kumba prangut siwan bat bahagalpur ki don kumba hendrungut na is champaran daharbaga bat banka ki don kumba sangut Katkum ko report la ong shushu bah palat arphongut kibriu kibla men saujur bat penkidno syaki hospital ki baper kadal kibla penlong ya kini kibriu bakin syak pom perthat kadai hakapor baki dang yaj haki lenti kesenkin bat la ong shushu baka jingjur jong ulaili bat perthat kala penlong ru yaki ying kisem bakin jot batkin pra habaya dei bat kane ka jingjia u chief minister jong ka Bihar u Nitish Kumar ulano senyang saulak kawai kalong yeng kum ka jingjia rap na benta kitu ki basyam lalot bat ulama hamru ya ki pajba jong ka Bihar baki deban syong khop hayeng bat bot ya ka jing pta blapta na katana disaster management department detang kini ke khobor khoble shibun